Hakajing habban mat yaki babon ki jing khamtam hakabe dei baga jing bam pelat ke sarkar jala yaki bill joki kontrakta ki bapentrai yaki project baper hakkalangkari khasi jaintia kentup yaka jal jiven mission kalapin long yaki niki kontrakta bantau no da kawai kasang ka khasi jaintia government contractor and supplier association KJGC and SA hakaji alang ka balapin long hapo ka seminar hall jong ka state central library Shillong. Yakani ke jalang lapen long haka kat lai trego kelalang kot araja pun rio haka bakila jet yo ba welcome lang I komu president uba plelat tiuso komu general secretary uba first force ramsit komu vice president uba banshan lawai komu assistant general secretary uba Friday hing komu treasurer uba kermen lang yuria komu advisor bakin long kom kinoy lamba khamat haka jing dan ru ki executive member kibana ki district baper Habakran sikilat pathai kubor nagaliang ba welcome lang I president ka association bar ba plelat tiuso u general secretary kila ong baka sarkar kalakular ban pelat no yaki biljong ki haswa ka Christmas Henry hado mentapat kampat pelat setia bat kani kala bu jing shibun yaki kila ong ru bagi jingkular jong ka sarkar ka bu ha ka jinglengo yaki kontraktor bat ban penpau baga jingkular jong ka long tang ban penhun yaki Nalor kata kila ong ru balada ka sarkar kandang slam ban pelat yaki biljong ki kimban se ban thia hasurok ru ban yo ya ka hok JJM pending bill kana esa hadok mentah nadok ar hajar khat khandai hadok mentah idan hapdeng jong gihiran hapdeng jong jingkurdo nakata ka daw ngi yalum lang I kana ka station jong I kanang ban ya snuthu I kontraktor jong I kajing jong I kontraktor jong I nakaliang na poro kiliang ki kontraktor kidan hapdeng jong kijing kerdo hapdeng jong kijing sosat na kata-kata ngi form no ikani ka association nang bangin ya man penso sa government nang ka sarkar nang government kan accept ingi ki kontraktor na kata-kata ni wan ha kani ka jaka nang ba in yo iki na kaliang jong government kan pengkloy ban siu no ye ke pending bill jong I kontraktor jani sagawai ru ngisno ba ikani ka seng jong I mentang la yo ban seng I ka association jong I la yo ban form ikani ka association jong I knang bangin yai sekmat knang bangin betulun I kam jong ka association jong I hagino kino giliang bangi kendo hagi jing na boro gini gisnem go bele no sedia na ka daw ngi seng ikani ka association mentang kasi agani ke jaka tapi lah ambat tanya kerteng kumno kata ka association jong pisian kerteng juga association jong I kembalong mentah ka kasi jantia kontraktor government association and supplier association di nakata kadaw ngin muhat gilatin ki kembang meneh ya kita ke mana yang ada batas kemat nang baga sarkar kan pelai nak honu benai ya gabil jong ki kontraktor baro tang ikan iga association jong I kenang bangin ki kontraktor kin pensuk kin yo ya kataka hok ka kanti ke jong ki ban suong ya ke government ti ngi dan hapdeng jong ke jing lenga ta ka sarkar ka sekular da pille individual pille personal ga kular bagi ongana la sai la sisngi la sai ke sukalan ha kataka dor ti na ka wi ka liang ngi ki kontraktor ngi dan hapdeng jong ke jing lenga ka bakra mo ke sarkar ko ngana chief engineer le kano sin jo Delhi le pani ke scheme hana ngana yo scheme hado menta na do November na do ar penyotreng November ngala de kren ha press ikular ringi man pelai no shwa Christmas hado menta rompat pelai ke bil jengi tina kata kenau ngimban si ban yai no de bai kelenti kani ka sen jengi kan turno iskmat kenau ke sarkar kan itu no ye kata ka association jengi nang bahkan siu no i kata pending bill jong ini kata daw ngi ban ban seng no i kata association da kendiat kuma phila batai mta namar bang I ru ba kani ka sarkar ka company orlang kata ka jingkular atu pisem kum no le se kala bandai tamban pen jaya pisia ne ka dei ka jing I jong phi pat hoi kata ka dei jing sisha kani ka sarkar da lej manga da lej manore mano katang pen supenhun mo yenore yeno ti ngi pada negaliang jong ikirun rembang snutho bangila sapende ke sarkar imat ke sarkar gitu ki kontraktor badon kaliang jong ka imat kim perwa kim khuslai tingi pada ki bomdon government imat ke le mele ke gedor tamban supenhun yengi tina kaliang jong pada ngi mulsyo ke penbit mentang ngin ya no skmat kat kumga
besar ke ai. Te pula manta yang ipat kita ki senjam ka ba kum na kalian kani ka association kan sempat ha dei ba kani ka bentah. Toh hendak mau halor jo kata ka bentar ba pila karan dokumen bagi presiden jongi la pecai te kani ka jing khot ka jongi ka jing shong meeting ka jongi mta kasni ka long om tang bangi tang ka to ka ni kini bar khoi na gi district ni la ya poilot mo na po west kasi na east kasi na jaintia bar khoi ni la ya bon mta kasni bat ki representative ki nong khmat na ki association ki la ya wan namar kata ni la shim ka chu ka rai ka long ba ngin donno ya ka we ka body ka batmai ka ban pej namta ka bha ka nyat namta ban kit namta ka ching ka jongi ki para kontraktor ki bron hapo ka bri nyuk trap maka tangi la form no ya kane ka khasi jaintia government contractor and supplier association ka ban pej ka ban yeng lang maka kata ban wara ya ka jing mentoy lang jongi ki kontraktor ki bron hapo ka jela kuma la persno dai presiden kan ban show sisa kalong ka ba ngila ayap kami lenti bengin yo ho disemban re kusim sim lalong bobon ki bill ki pisya ki dang sakut ke government kam sim la clear kata kalong khatam ya ke GGM ni lang ikren kalong sia ka ba pangnut ado kata ba ka pisa la invest la bon re sim la yo MT namar kata ngi sim ya kan ka senjam bengkat da ke jinga kut jimut lang ba khot na gidang ke district bangi form ya kan ka khasi jentia government contractor and supplier sen bangin yang ban fight na ka banta kajing bhajing miat jongi ki kontraktor kata kade gawe ka ba kosan bangi sim ya kan initiative hoj mensuang isngo ki ladon ka association jong Megalia association re ka bangi ngisulengo kelaman mar mentang yo sngo kami ka we ka Megalia kontraktor mi sawoi Megalia kontraktor yano ngin snok tilang ngi don apo ki district ke jungi ngila ada register ya ka kontraktor asen jungi apo man lagi district ngi tre nam ta ka district re abangi pek pat ya kata ka bodi bedan hasilong yano ngin snok tilang ka baingi maka kata kum ki para bangi ya tre lang ni ka kam ngila ya konsol bengkat be ki nongelam naman ki district nama kata ngi sayo kon form kan ngi kwa bangin ya ilai lut bakan numlong politically bakan ni kalong transparent bangin tre hok na ka benta ka jing biang na menta ki kontraktor ki bedan apo ka beri nyok tahi bangi yang bangin ya fight kan ta ni kam ka government kan pek khmat yangi bahkan pen clear lut kita ki pending bill barok hok ki badai hok bangi di banyo kala ban long ka business platform nyokir ngin lamla bentip te yanungin senia yanungin num senia ngi haban senia tang kata ka belada register tang ba kapa susi kalong ba what event kita ki belada register ki ong ki kam ngila biang re kim sim lah kene re kakti banirap nam ta jungi kim sim lawan sigi district kim sim lawan ye kendo yangi la ne kim sim la yang ka platform makin le ban demand nam ta ka hok jungi ko tok ni kata ka ba ya ngi sim kan ni initiative bagi sa form hi kan ni ka bodi ka batmai bat nga appeal ya ki para kontraktor ki badan hapok ka beri nyok trap so bahaya snok tilang bat ni ai ka jingi trelang abangi ya wadi ka benta ka hok ka jonga ka jong pilang barok ngin yang lang kenang bangin yo ka hok ka jungi ka ka bangila tre ka sarkar kan yo ban ai yang ila kam ai tingi hap ban yami madan lang kan ni ka por nga i kumba kiwi ki kita ki seng mo la ni nong hikai ki mi madan ki haban ya let ban ya dharna ni actually ngim kwa ban le kumta Rela ka sarkar kam sangat pati lang ba ka demand ka hok ka bangidi ban yo ngim ban sing ya ban sim ki initiative di kumoy ki bangi haban mi madan ban ya fight government katai ka diga bentan wa Nos ngoba long kumwe no presiden nado ka all jantia hado minta midang ya seng ya association kalau ka bas ngolengok dah aga por pengilit na ka all jantia contractor association la bolsit ni siapan dia je kata gerkom dia ngim tip syuk kata gawa pisang aga por mensua agi orang na benda trai ke JJM pisang la don lepa dia hado menta pedang ngim ye kata bala don lepa ti hakane hakategur komti na galiang jong i kontraktor pedang dan pedang jong de jelngok ka kraw do kata amla su bon batai ta kata daw ngi sami no ngi sakot ngi aware no ye kani ki ka briu neutral ki kontraktor ki badan hapo ka briu neutral ngi khot lang i kitu khanang baga karam jong i kan khlan mi netor ka sebagai de ben netor na kata daw ngim de so bangin sa thok si sa thok lentel lenti nang ne sekman ngim de so ban sa thok kata ka de ki jinggar pan jongi segawai ro ngi mentang la yang ramba naga station jongi la shahis ni ngin abstrang kat to kan ni po la de jiha ba ka sarkar kam clear ikani ga pending bill jongi ngin yai be ngim banse ba ban thia surong ngim banse sho
Namar balegi asya menah kani meladep ki thia surok yo kita ke bil joki. Balegi no hikai thia surok ki yo kita tulop joki. Balegi kontraktor kena pending. Do last name south snap. Na kata kedang im sya show bangin sya thok hagani gurkan. Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Hakabam bangi bam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta i ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba madon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.